Ikong anamon thang, idairu ibara terai bar ibara khadu, jong umelung karikasi, umelung sosotang. Lakha ye ikong anamon thang, hakasnem khat praspa nyopendreu, hakasnong sat sopen soara. Bad ila let school ru hakas school red hanong saudia. Anda la pendap ye gajing pule jong i hanong saudia. Ila yo alat bat ban pule saha Wells Mission Girls High School Shillong. Kaba menta kila yo bat ya kawai keketeng da kaba ai kasi Jantia Presbyterian Girls High School. Nadu ba usip charon roy ulapas ningkong ya ka exam matrik lani ka entrance baki khat akektin menchwa. Hakasnem khat praspa prapau. Ki wei pat ki sama shinrang kila nang yabut ter bat kila nang yapas lang wei hadin wei pat. Kumjong i doktor homi weleng dok. Urai Bahadur di Romne uba Solomon bla bat ki wei ru kumjo. Henry kamshimla long pat kumta yiki samla kentai haki tu ki por. Lakhang ye kalenti jongki bakin lech syakata ka matrik. Bakin jam syashiliang jongka. Ka wei ka daw ka long bakatei ka school kentai. Ka balong tang maka ka school na ka bantaki kentai. Haki tu ki por. Kampat don ye kata ka kerdan pule ki ban kwat syadu ka entrance lane ka matrik hagajuk menta. Ya kate ka school laseng hakasnem khat praspa prapuh nyong. Bat lakhwat ya ka te ka school ka upar primary school. Kala shimpor slam bak ka school kan roy bakan kiu shika kerdan high school. Dei tat hakasnem khat praspa kandai puar. Lala ban kentiu ya ka shika high school. Daga jingwan ka missionary kentai ka Miss Basic Williams hakasnem khat praspa kandai puwei. Ya ka bala pa khnang ban wantrai hapdengki kentai Henry ka Miss Basic William kala trai tang arsnem namar kala yapoi khano bar u Reverend T. Jones ubat trai hasil cha kane kala pendko shibun ya ga jingya jong ka school hakasnem khat praspa kandai penriu saka weipat ka missionary kentai ka bakateng ka Annie Williams kala one poi ban pet bat penya ya kane ka school Henry hakeneru kala yo ban hikai tang kumba shipho banai namar ba kala yo kempang klam haka jingki ka klam jong ujumai ba haka snem khat praspa khandai phunyo bat kala khlat no hangne hasilong ha unailar khat praspa khandai phunyo kumba lai banai hadin ha ubnai risau jong une uju hi usnam ka wepat ka missionary kentai ka bakerteng ka Miss Annie Wozencraft Thomas kalami na bilan bat kalapoi hasilong haka khatwi tarik unopra jong uju hi usnam dei hakti jongka baka school kelas dang ban khi im thumai biang wat habala pen kelon lot ye ki ying school da ujumai la tei biang ye ki ying school bat ki khna school lanang roi naka wei ka por shaka wei pat henrai dei na du kasnam khat khandai spa ar baka tei ka school kelas dang ban khi rasong bat dei hakane ka ju kasnam bakala long kasnam ka ba paunam haka history jong ka school nalor ka jingbom don ki school ki bapaka yiki kentai haki to ki por ka donru ka jingtuna ka bakraw haka leng ka jingpin shlor yiki kentai khasi ban pule shiki class ki bakham shaneng la perkhat baki kentai kasi kinamla ban pule haki class ki bakham shajrong bat ba kinamla ru khamtam ban yele ekata ka entrance la ne ka matrik kumbang isham bawat hadu kasnam khat khandai spa khat sanru ki ba pule haka class 9 ki don tang nyongot bat class 10 tang ndringot mudur kat nongot ki kentai ki ban pule haka class 9 bat 10 haki to kisnam halane haka snam khat khandai spa a dai haki te kisnam ki ba ka jingchong school hapadang ki kentai ka dang duna Henry ila long ikna school iba pet ye ki khmat khamche jrong bat khamche jingai haka jingnang jingsta imsham lohon bansa tang haka kerdan ka ba khamret kumbalalong baro shikata hasiwa jongka kalakut jingmot ban persang bat nang pule shishu khamche jrong bat banyale ru ye ka entrance jong i hakol kata university
Kumta ila minat batrei shitam. Haba ila da palat arphosan snem karta. Ila yale yaka entrance. Bat ila penkendit yaka perthai barok kawai jongki khasi. Da kaba pas ningkong ya ka exam ka examin hakate ka snem khat khandai spa ar. Da kani la shim yaka jaka haka history ka jingnang jingstat haka ri khasi haba lakalalong ikan thai bandingkong napdang ki khasi iba pas yakane ka exam matrik. Daga jingjob bakrao jong i anaman kala peliru kala artat yaka khaldap jong ka jingpule entrance lene matrik haki tuki poar naka banta ki ken thairu ila penkelon yaka taka jinget bej bat ka jinget bakla baki ken thai kimla ban kiyo haga jingnang jingstart kum ki rangba kane kala penshulur yaki weipat ki parakan thai ban bot yaki dinjat jong i hadin jong i ki weipat ki ken thai kum i glory saman ikong anola khan i hirda bhajul bat ki weipat kila yale yekane ka exam matrik makiru kila job kumba job i anaman ikong anaman ila longru in nongmai lenti yaka jingnang jingstan bakham shajrong napdeng ki ken thai khasi baro na lor ka jingpen chlul yaki para ken thai kala penkhi ru yaki rangba solka bakin yale banang penshulul shushu yaki khna kan thai banang keu haga jingnang jingsta usahab bamfaldi fueler uchips commissioner haka to kapor habo yo i yakane ga jingpas jong i anaman ulakwa banang penshulul shushu yaki kan thai barchinrang bakin nang yale yakane ka entrance bat bakin kiru kham shakri haga jingnang jingsta ulatarwa ya uno khna school ushenrang ubayeng ningkong haskul daka medal ksial unai bat yakino kino ki khna kan thaipan ki bayeng ningkong haskul daka bajekti rupa kumta iwe ni ki kan thai khasi I glory saman ilayo yakane ka khusnam na une usahab daka bayo daka bajekti I anaman ilayo ru yaka scholarship ka ba arphosan tingka Kenang ban penla ya ke jingpule ban beteng ya ke jingpule jong i haki college. Haki toki por. 4 don college ai ru hasilong. Kum ta i anaman. Kum ki weipat. Ilahab ban pule syakal kata. Ban let syakal kata haki toki por kamlong ka besok. Kum balong menta. 4 don ki kali ban let na silong sya Guwahati. Ka jinglet jong i kalong daki kali kulai. Na Guwahati kilet dakaling he sya Dubri. Na Dubri pat kisalet dakarel syadu Kalkata. I anaman kum kawai ni ki kentai. Ila day banyat lengbat jong kine ki jing penshitam. Haka let lenti. Bat ila let ban pule yaka fast at habat tune college Kalkata. Haka ni ki jing pule ru I anaman ila long iba penpau yaka jing start kam syakman. Ha ubenai level lane ubenai match jong kane kasnam khat khandai spa sao. Ila yale yaka fasat sa season pat ila penkendit biang yaka ri daga bapas haka fast division bat ila yeng ningkong ru hapdeng kinong yale nakari asam lane naga jela asam hakitu kipor kalong shisha ka buram ka bakrao yaka jaj benriu khasi ka bakentup ru yaka asam hakitu kipor kari khasi kadang hap haga jingsen sha ka jela asam Naga benta ka jingjab jong i ila yo ru likely ke scholarship ke ba arphosan tengka shibnai kawai artli ila yo naka solka asam ka badai tang naka benta ki khna pule kanthai bat kawai pat ila yo naka solka bengal ka badai lang naka benta ki shinrang bat kanthai dakine ke scholarship I anaman ila betang ye ka jing pule jong i daga jing tmu ban pendap ye ka BA dakine ke scholarship Ikong anaman ila beteng pat ia ke jing pule jong i. Taka jing temu ban pendap ia ke BA. Kumta ila pendap ia ke jing pule jong i. Handrai haka kelip mat ba inyale ia ke eksamin. Kabas ngosi kalang ila yok pang kisyo na. Bat kala penduru ia ke jing yale eksamin jong i. Daka jing ngosi kabakrau I anaman ila hab ban wan paino syalaga jong kashnang. Imsyam la yale isu ia ke neka eksamin hadin.
Henry watla kata kalong pat ka eke bas ngau sarong bantip bat ban sngau ba ilong ikan thai khasi ba pas ningkong do hakatei ka kardan hadin ba ilawan phaino nakatei ka jaka i anaman ilawan hikai Howells Mission Girls High School ila penlut ya kita kisnam barang sa baro hakatei ka jingsyakri ya gane ka school tat adu ka klip mat bakat do jongka hakasnam khat khandai spa khandai ikong anaman ilaya poika bat usi so rai siem usab deputy inspector of school ya uba ila itu bha nadu ba idang lek pulelang hakol kata une ulong uweni kin nong mai lenti joka balang kristan haka hima khairem rei kalong ka bas new bok bat ka bas ngusi bat ka jingdu ka bakrau bai anaman berkikon ila du no tang shitang por ya une utunga jong tang kumbah ndriusnam hadin ba ilaya poika ula khlat no kindet haka arpho nyau tarik urisau khat khandai spa khat nyau haying mane laban haka por ba udangi simbanta ya ka dorbal presbytery ula ino ye ikong anaman marwai lembat sangut ki khun ki badangrit suda krai kumta kane kala long gajing ye hapadang gajing long kmi kabatang marwai hab bankit banba ia kane ka lengkor ka bakhya nganle ia kamon ublai wat lada ka donkam ban pensnusi yano ru hikai ban itu bat ban tiep ia ka aibor ablai banle ia kamon jongme ong ini ikong anaman hadin ka jingklat no ulap jongi i anaman berkikun la im shitom handai tangkat tu kan epor ikong anaman ru ila klat no hi kumta ikong anaman ru ila klat no nakane ka porthai namar ka jing shitom ka jongi dai hagasnam khat khandai spa arpo haka khatsa torik ubanai nailor ikong anaman ila klat no hakapor arbaje kane kalong ka khana lingkot chapang i anaman te katungan pankun no hangto ban nganget bakan longru ka jingkerku bar ka jingmentoy na ka jongpi kane ka khana tengin sai shampat haki wegi video kublai shibon